Na Rympei U Newsroom ka channel namta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. U Transport Minister barang thamai jong Karnataka u Bayarthi Suresh ula lej ban syong yaki bos paidbah Pynhiar da Metropolitan Transport Corporation BMTC jong Bengaluru ban syemkum no hakmat ki Bri U. Hakaba ula sya Pynhiar napoh ka bos hawai Conductor ubam itho sa TU nakadaw bo upong da ka face mask. Kani ka bos kaba usyong mau kadai kaba yaj lenti na hebal sya naga sethi hali hakamit jong khatwai tarik beranda wan u Conductor nakaliang jong minister ula panya atli ki tiket baru ula siu da ka kot shispa tengka u Conductor ula ong ba dan khutia baru ha ban siu be thik khat at tengka hakaba ula pen iru iba dan khutia satya kumta lapha yau new minister ba un hierno anda sange ka bos tada la ban siu thik ya ka bai bos u minister da ka bam kwa ban ya thu bo dei manu mau ula hiar claim da ya berhadin batip ya kani ka jingjia na kaliang jang ka BMTC kala penlong ya ka jing toket ban perkhat ya kani ka rukom le u new Conductor u minister ula lenti ru na ki babon ki bus station na do nyo bajish 4 minute per minute hadu khnai bajish 4 minute per minute hakba ula lech ki babon ki jaka ha Bengaluru bakanthop ya ka Jaya Mahal TV Tower RT Nagar CBI Road Hebal Manyata Tech Park Nagawara Hennur Bande Bayarthi Bande Bat Gedala Hali Bantip Kumno Pentrekam Yaki Badru Kumjo ka Akor ka Buram jang kini kinang Pynhiar yaki bos katkum bala pentip ka BMTC na kaliang jong minister ulay iru yauni ubanya bos ba ula lek klem sange haka phone wall bus stop wala dan ki Bri U ki bakawe kti ban sange kumtaw minister ula pha ban suspend yauni ubanya bos ubat tip kumu mustaq dakbadan lang u Conductor ubat tip kumu dayanan nakadaw ba kim sange satya ka jaka baki dai ban sange u Conductor layasaj ru bakani ke jaka badan ki Bri U bayeng kadai ban pen sange amdai ke jaka balabu ban sange ka bas u minister ula syongru badru ya ka auto rickshaw na naga sethi hali hakaba umitar upen I kumba laipho tengka tangba ubanya pat ula pan hadu laipon ru tengka bar haba jubab ula ong ba umitar umbha badru u hap pensnai u kumta u minister ula siu kumba sapho tengka nakadaw bam dan khutia